Ka Myntri ka Tnad ka Koit ka Khiah ikong amprin lingdo haringkat bat ki wede ki he sarkar hene kasngi kilap long ya ka jingalang ha maternity and child hospital TB hospital bat ha civil hospital hanong ston khnang ban khmi bnia ya ka jinglong jingman bat ki jing e ki baki pat ba ka than bat ki nong tre hakini ki Jaka a Jingsumar ki mat habakren bakilap pathai khubor ikong lingdo ilaong Bakadai kasian ke beningkong AAE ban penlong ke jinglet Jurip syaki Jaka nong kendong. Kat kum ke jingsyam jong i na kani ke jinglet Jurip ikong lingdo ilai thu. Baki don jibun ke jing ki baki doktor ki mat ya ki bela haban ya le ban penbet penbiang. Ila krenru halor ke jing thmu ban pen kendria no ke civil hospital syas MCH building hanong ston namar ba prapho na ka shispa ki nong pang ki dai ki long keme ki ba armen. Ilo ongru bakan ni ke jing thmu ka don kam ya ke jing ya tai sani ha pedeng ginong tre ka Tnad ka Koit ka Khiah ki bor penya district bat ki MLA ka tha mau ngalayo i dimentakin tre iki reports bakhe ki MLA bano la ong iki minta kilik pai so ki constituency lek pen ya ka bang don kam le on priority minum la bang le lut ban ka sipo la ni la bang le san Matarai achievement jumi ka target jumi ka alam ka bukit ka babyang hindi ki nakabutaki nung sosyo maniwan ban Jurip nung sosyo om nang tayo na di lang ka jumi lang ba ibisi la om ba in sa review ya kita ibu kan ba in ka nang magin laban pentek ya kata ban ay at least ka facility ya kita ka bakin shim ya ka minimum health support system